Te kane ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa ka kular ka jong U Blei kaba u kular kumne ïa ngi ha kane ka sngi. Da kaba ngin pule na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 12. Uba ïeit jong U Trai un shong suk hajan jong u, u ban kah ïa u baroh shi sngi. Uba ïeit jong U Trai un shong suk hajan jong u, u ban kah ïa u baroh shi sngi. Haba phi aiti ka jingim jong phi sha U Trai, phi kylla long uta kata kiba U Trai u ïeit eh. Bad un pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Haba phi ai ka jingim ka jong phi sha U Trai, phin long kiba la jied ka jong U Blei. Phin kylla long u paidlang u jong U Blei. Phin kylla long ki khun ki jong U Blei. Haba phi ai ka jingim jong phi sha U Trai, bad phin kylla long uta kata kiba U Trai un ïeit eh. Kumba U Jisu Khrist u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Kpa na bneng hadien ba la pynbaptis ïa u. Une u long u Khun jong nga, ha uba nga ïeit eh, ha uba nga sngewbha eh. Ki dei kijuh ki kyntien kiba U Kpa u kren ïa U Jisu. Ki dei kijuh ki kyntien kiba U Kpa u kren ïa nga ïa phi ruh. Ba ngi long kita kiba la ïeit eh da U Blei. Ba ngi long kita kiba la sngewbha eh da U Blei. Ngi long kita keiñ kiba U Blei u ïeit eh. Da ka daw ainguh ïa U Blei ba U Trai u ïeit eh ïa nga ïa phi. Bad namar ba u ïeit eh ïa ngi, to ngin ïa pule biang ïa kitab Deuteronomi ka lynnong ba 33, dkhot ba 12. Uba ïeit eh U Trai un shong suk hajan jong u, bad un kah ïa u baroh shi sngi. Kata dei ka kular ka jong U Blei. Un kah ïa nga ïa phi baroh shi sngi. Un kah ïa ngi da ki thapniang ki jong U Blei. Ngin ïai don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. U Blei un long ka jingïada ka jong ngi, ka stieh ka jong ngi. U long u mawsiang uba skhem jong ngi. Ngin rieh tngen ha u. Bad un pynlong ïa ngi ba ngin shong suk ha ka jingdon ryngkat ka jong u, ha ka jingsumar ka jong u. Namar ngi long kiba la ïeit eh da U Blei. Kata ka dei ka jaka kaba shngaiñ eh kaba nga phi ngi don, ka dei haba ngi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Haba nga phi ngi ïeit ïa U Trai, ngi don ha ka jaka kaba shngaiñ tam. Namar U Trai un kah ïa ngi. Phi lah ban ong, hato u Soitan u lah ban ktah ïa nga? U Soitan u don ka bor ban ktah, tang ba un ym lah ban ktah ïa nga ïa phi khlem ka jingtip ka jong U Blei pat. U Blei dei ma u keiñ uba lah ban ïada ïa nga ïa phi na ka jingktah jong u Soitan. Lada phi kwah ba u Soitan un phet ïap na phi, ka Baibl ka ong, pyndem ïalade ha ka mon ka jong U Blei, ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap na phi. Haba nga phi ngi pyndem ïalade ha ka mon ka jong ngi ha U Blei, ba ngi ïaleh pyrshah ïa u Soitan, u Soitan un ym don bor, u hap ban phet ïap. Na ka daw ïa ngin pyndap bha ïalade da ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin nang pynroi ka jingngeit ka jong ngi, khnang ba u Soitan un ym don bor ban ktah shuh ïa nga ïa phi. Bad un ym lah ban ktah haba nga phi ngi long kiba la ïeit eh da U Blei. Ai mynsiem ïa phi na ka bynta kiba pat shym la kylla ba mut, shim ka sienjam ban kylla ba mut. Ai ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist. Ban map ïa ki pop ka jong phi, ban sait ïa phi da ka snam U Jisu. Bad un pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid, bad phin long kita keiñ kiba la ïeit eh da U Blei, bad phin ïohi ba ki kambah ki jong U Blei kin jia ha ka jingim jong phi. Bad U Trai un rah, un kyntiew, un pyndonburom pat ïa ka jingim jong phi. Bad phin shong suk ha ka jingdon ka jong U Blei, bad un kah ïa phi da U Trai hi ïa ka jingim jong phi ha la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei. Kane ka por ngan duwai ïa phi baroh lang. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ban ainguh ïa ka ktien ka jong me kane ka sngi. Uta uba u ïeit eh U Trai un shong suk ha ka jingdon ryngkat jong U Trai, bad un kah ïa u baroh shi sngi. Kata ka dei ka kular ka jong me kaba men kah ïa ngi baroh shi sngi. Men ker, men da, men ri, men sumar, men don ryngkat, bad ngin shong suk ha ka jingdon ryngkat ka jong me. Namar ngi long kiba la ïeit eh da me ko Trai. Namar kiei kiei kiba jia ha ka jingim jong ngi ruh ki jia ha ka jingtip ka jong me. Trai Jisu Blei, ngi long kita kiba la thied da ka dorbah ka snam U Jisu. Ngi long kita kiba la sait da ka snam U Jisu ki pop ka jong ngi. Ngi long kita keiñ kiba U Jisu Khrist u la pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi sha ka dur ka jong u hi. Ngi long kita keiñ kiba la jied ki jong U Blei. Namar haba ngi pdiang ïa U Jisu, ngi ainguh lyngba U Jisu Khrist, ngi kylla long ki jingthaw kiba thymmai. Ngi long kiba la ïeit eh da U Blei hi. Ngi ainguh ko Trai Jisu Blei ka khraw ka jingïeit ka jong me ïa nga ïa ngi lang baroh. Ha kaba me la thied ïa ngi da ka snam jong me. Me la jied ïa ngi, ngi long ki khun ki jong me. Bad ïarap ïa ngi ruh, A Blei, ba ngin nang jan sha me, ba ngin nang tei bha ïa ka jingïadei ka jong ngi ba jan bad me. ba ngin nang pynrit shuh shuh, ba ngin nang leh ïa ka mon ka jong me. Ïarap ïa ngi ba ngin phai sha me da ka dohnud baroh. Ngin da kylla ba mut shisha. Ngin da kiar noh da ka sniew. Ngin da aiti lut ïa ka jingim jong ngi sha me ko Trai. Khnang ba u Soitan un ym don bor shuh ha ngi, ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un pynïap na ngi haba ngi pyndem ïa lade ha ka mon ka jong me. Trai, ïarap ïa ngi ba ngin buh beit bha ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka dohnud, ki ktien, ka jinglong ka jingdon jong ngi nangne shakhmat ko Trai Jisu Blei. Ko Trai, shim ka jingim jong ngi, nang thaw thymmai ka jingmut, thaw thymmai ka dohnud, thaw thymmai ka jinglong. Nang pyndap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid, nang pyndap ïa ngi da ka jingstad jong me, nang pyndap ïa ngi da ka jingaiei ka jong me. Nang ïalam ïa ngi ko Trai, nang pynbeit ïa ka jingim jong ngi ko Trai. Nga duwai ruh namar baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Men nang tei ka jingim jong ki, men nang shnadur ïa ki, men nang pynsleh ïa ki, pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid, pyndap ïa ki da ka jingaiei ka jong me. Tei ka jingim jong ki ko Trai, kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi, A Blei, ïashem ïa ki jingdonkam ka jong ki. Nga duwai namar kiba pang kiba shitom ruh ha kane ka sngi, men pynkhiah ïa ka jingpang na ka met ka jong ki, A Blei. Ktah noh da ka kti kaba la mong ka jong me, ki dkhot met kiba jingem, ki dkhot met kiba mong ka jong ki, ban pynkhiah kran ïa ki ko Trai Jisu, A Blei. Da ka kyrteng U Jisu nga kren, long khiah ma phi kiba pang kiba shitom. Long khiah ka da ka met ka jong phi. Long khiah ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi da ka kyrteng U Jisu. Long khiah ka jingim ka jong phi da ka kyrteng U Jisu. Long khiah ka ïing ka jong phi da ka kyrteng U Jisu. Long khiah ki khun ka jong phi. Long khiah ka jingïadei ka jong phi. Long khiah ka kam ka jam jong phi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Long khiah ki khun, long khiah ka jingpule ka jong ki da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga kren ïa ka kam bah ka jong U Jisu Khrist kan tuid noh ha kane ka sngi. Da ka kyrteng U Jisu nga hukum ka kam bah kan wan kumne kumne, nga hukum kan jia ka kam bah, kan jia ka jingpyndap ka jong U Blei, kan wan ka jingpyllait, kan wan ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kan wan ka jingpyllait ka jong U Blei na kaba sniew noh ïa kita ba teh kiba khum ha kane ka sngi baroh. Trai, men leh ki kam bah ka jingim jong ki. Sait ïa ki da ka snam jong me ka jingsniew baroh. Sait da ka snam jong me ka jingpang baroh na ka met ka phad. Sait ïa ka ïing ka jong ki da ka jingsniew baroh ka ïing ka jong ki ko Trai. Pyndap jingsuk ïa ka ïing jong ki. Tei ka ïing, tei ka kurim ko Trai. Tei ki khun, tei ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa. Tei ka jingïadei ka jong ki ko Trai. Sumar ïa ki na kaba sniew. A Blei, pyllait noh na ka bor jingdum na ka ïing ka sem. Nga beh ïa ka bor jong u Soitan, ka bor jingdum kaba wanrah ïa ka jinghuri hura, ka wanrah ïa ka jingjot ka ïing ka sem, long long. Weng noh ïa ka bor jingdum na ka ïing ka sem jong ki. Sumar ïa ka ïing ka jong ki, pynkhiah ïa ka ïing ka jong ki ko Trai. Kyrkhu ruh ka kam ka jam, ka jingtrei jingktah, kamai kajih ka jong ki ha kane ka sngi. Trai, to ka kti ka jong me kan long halor jong ki ban kyrkhu ïa ki. Ai jingstad ïa ki Jisu, A Blei. Kaei kaba ki ktah, kaei kaba ki trei, kaei kaba ki pule, kaei kaba ki leh ko Trai, kan long kaba la kyrkhu noh ha kane ka sngi da ka kyrteng U Jisu. Kan rung ka, kan wan ka jingkyrkhu, kan wan ka jingpyndap, kan wan ka kam bah, kan wan ka jingïarap ka jong U Blei, kan wan ka jingpynman bha ka jong U Blei ïa kaei kaba ki trei ki ktah ha kane ka sngi. Trai, men kyrkhu ïa kiba shong marwei, kin don la ka jong ka longïing longsem. Kyrkhu ki bym pat ïoh khun ïoh kti, kin ïoh khun ïoh kti noh. Kyrkhu kiba, Trai Jisu, A Blei, kiba pait ïing, kan don biang ka jingpynkhiah ka jong me, ka longïing ka jong ki, kin ïoh biang ka ïing kaba shong suk. Kyrkhu, A Blei Trai, ki riewtymmen ha kane ka sngi, kyrkhu ki rangbah, kyrkhu ki longkmie, kyrkhu ki khun samla, kyrkhu ki khynnah rit, kyrkhu ki khyllung, kyrkhu kiba dang pun, kiba dang buiñ ruh ha kane ka sngi, A Blei. Kyrkhu ïa baroh lang ha kane ka sngi. Aiti ka jingim jong ki, aiti ka ïing ka jong ki, aiti ka kam jong ki, aiti ka jingsumar baroh ha ki kti Blei ka jong me. Aiti ka jingpule kiba don hapdeng ka jingpule. Aiti kaei kaba ki leh ha ki kti ka jong me. Trai, men kyrshan, men ïalam, men bteng ïa ki ha kane ka sngi, men hikai ïa ki, men leh ki kam bah. Ainguh, men sngew ka jingduwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasaret ngi duwai. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ngin snoh ha U Trai, ïa ngin ngeit ïa u da ka dohnud baroh, ïa ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi. Namar ka burom ka jong U Blei.